Kerwet ka Ukraine ya artili ki lengson nyale tma jong kari Russia. Wat lada kari Russia kala klau bat penibor palat ya ka jingklan hakibor yale naba ka jingbon ki tiarele tma bat ki sipai jonga penban ka jingstat bat ka jing sarong jong Putin kamla klemda penkthang ya ka mensim jong Putin naba haka khat sautrik manta ubnai ki sipai kari Ukraine lala ban yo siat ya artili ki lengson yapom jong katay kari Russia kibat mo banwan Kerwet ya ki banta jong kari Ukraine kajing yo siat jong ki sipai Ukraine ya kitay ki artili ki lengson jong ka ri Russia kalajia tang hapo ki arphosau kenta kitay ki artili ki lengson ya pomtma jong kari Russia kilaher hagi benta jong ka doriau ba balatip kerteng kum ka Azov hakasi ublay haswa baki sipai kari Ukraine kinyo ban penhap bat Kerwet sendan ya baro artili kane ka jingyo siat jong ki sipai kay Ukraine kelak ban wanra susu ya ka jing bitar jong Putin batru ulak ban penjur susu penban ya ka jing pak sipai jong ban Kerwet napang ya ki jaga sipai jong kari Ukraine batla aru banong bakatay ka jingja kadai kasi kabadom dam ya Putin